Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka umsning block headman forum ha kasi palay da kajing songkya ha kabayde ba kajing lip boarding kha ha kithan kalalit ban IT da kajing tho sya umentri ba pet ya ka kam boarding ban pensngo ba untuklar mardor ha kabayde ba kanikamat kabakta ya kipad ba kathan ulo ang bagani kajing lip boarding kabaja kha ha kithan kalapin so sat ikipad ba ha kibabun kom kum ki jaka ajin sumar ki office sarkar ki school ki khana school bat kakta ru ya kam kamai kaji hapo kathan haba kranji ki nong tho khubor president ka UBHF uba Frankie nongrum ulai thu badon kisngi baki pat ba kathan umsning ki haban mat hadu prakanta ha kachi sngi ya kajing de boarding bat kani ka penlong ka forum bandawa na ka sarkar banbu no da ka 3311 substation khnang banla banweng ya ka jingle boarding ha kathan shu ulai thu bakadaw jaga jingle boarding babun kenta kadai hi na kadaw balakdo bajin lada ka sarkar ka snap ek jingkar pat ka forum kanlong ka jingkar khu ka bakraw ya kathan ni nagaleng sungi ka sing blog headman forum ni pau singai play ki press media ya ka jing lakloi bijung ki bende don mentap ngi ka jamet jo ni si dan nagaleng jungi kum ka forum mentam sipang ni dang suyamik na kamera jungi sar men ba lendo belum di minister in charge of the power ha ka nagaleng jungi kum ka forum ni wan ya ka ban kerpat sya ka sarkar jela lengba jungi belum kum minister in charge ha bide ba ka jing lip kha jung lai te ko sing area ka jungi dan nagaleng jungi kum forum ni lawan bu ya ka application kajing hal juga por belum kajing tempat di sarkar makan set up ya ka 33/11 kb substation hapo sning kenang bakani kan nyarap manduna ya kajing lip light jong sning area namar ko magalong betahi kum ka area sning jongi ka baham hapo jong sning block ni mat ha ya kajing namar kajing lip khakha jong alai kadon kisi kiba ngimat adu bafra kata ndai kata kajing lip light ban haya ka baka kame today nak tahu hadin bangila persang bani na ke problem tingi syam ba ka gidon ka ya kan ka 33/11 kb tinggal trial ada ka sarkar kan ngap ya kan jing tempat ka juni lengba i sar ba nga ngej ba kum sing area ka juni ngin sala abam so ya kan ka problem jong ka jing flight ban nganut ro ban ai ka garanti le ka asran kalong ba lada sarkar kan penyu lagi gini substation nyem ko udu berapa persen nyilala masuk ini ka chingi flight ti nama kata ngikerpat nagaliang jongi kum ko forum ngikerpat ya ka sarkar jela lengba isar memba lengdo di belum minister in charge in sngoba bachim kia ya gini ke jingkerpat ka jongi kenang bakan long ke jingkerku nag mentang ke jongi kinong chong snong jongka umsning area ki ba im daka kamai kaji namar ba kajing lip lai kakta ya kayo kakot kajungi tidak kajing biang tu kalai nganget scam bakan ketiu ya kamai kaji kajungi kayo kakot kajungi bat kan long lu kajung por kajing gerku ya ki khod ki kiti kajungi ki badon lagi jing pule bat kunju ya ki hospital sarkar bagila panai ya kajing syakri ke babiak na kata pai ba te namar kata session ni kerpat ya sarkar bagian sumha ban sim khia ya kene ka jing kerpat nagaliang jongi kumka forum